U Rangbah Dong ka shnong Mawpun Umlyngkaw Bah T Buhroi u la jan jaw ummat hadien ba u Myntri ka tnat C&RD Bah Hamlet Dohling u la pynbna ban phah shna noh da ka surok kaba 2.74 klur tyngka ha katei ka shnong. Na ka liang une u Rangbah Dong haba kren shuwa ban plie ïa u mawnongrim u la ïathuh ba ki nongshong shnong khamtam ki khynnah skul bunsien ki hap ban leit phai ïing noh namar ka jingsiat ktieh ha lynti. Ha kane ka sngi buh ïa u mawnongrim u Bah Hamlet u la pyntip ruh ba ka kam kan sdang noh shen na ka bynta ka jingmyntoi ki nongshong shnong. Te ka sngewbha mynta ki khyndiat bnai ba dep la lah ban pynïoh ïa kane ka surok Mawpun jong phi 2 klur 74 lak. La lah ban pynïoh ïa kane ka surok Lyngkien 3 klur 5 lak. La lah ban pynïoh ïa kane ka surok hangtai Lawsohtun ba dang wan plie mynta ki sngi 2 klur 50 lak. Te kat kaba nga pyrshang ban pan, ngi sngewthuh shibun ba baroh ka kam ka ïaid beit ka ïaid lynti. Te kane ka surok mynta hangne, kane ka surok kaba ai ka jingïarap mynta sha phi paidbah nongshong shnong ka Mawpun. Ba ngi dap da jingsngewkmen ba ngi ïoh ïa u minister bad u MLA jong ngi uba dang samla bha, uba dang khlaiñ bha ka jingmut jingpyrkhat. Ym tang ba u samla ha ka longrynieng, ym tang ba u samla ha ka doh, u samla ha ka mynsiem, u samla ha ka jingmut jingpyrkhat, u samla khamtam ruh ha ki kam baroh. Ba lah ban mareh sharum shaneng, ba lah ban ïohi ïa ki jingeh baroh. Bad ngi ngeit lyngba jong kane ka jingeh kaba ngi ïohi la bun bun snem hapoh jong ka dong lyngba jong une u snem. Bad lyngba jong kine ki rangkyrtong ki jong ngi kiba khlaiñ bad kiba samla, ngin ym mad shuh ïa kine ki jingeh hapoh jong ka dong ka jong ngi. Te na ka liang ka jong nga kum u rangbah dong nga sngewbha ban jaw ummat kmen. Bad sa shisien nga khublei kyrpang ïa i MLA jong ngi Bah Hamlet Dohling ba long ruh minister ba ïeit jong ngi. Lyngba kine ki officer ki jong ngi naduh executive engineer haduh chief engineer. Ki la ud baroh shi katta. Rangbah dong la ud. Bad ka kam mynta ka step ka la long. Ba tang hapoh khyndiat bnai ba ngi ud ba ka jingtyrkhong jong ka dong ka la long palat. Bad khamtam ha kito ki lum ba ka um kam lah ban poi. Wat la dang jied na ki kali um ruh. Ine ngi mynta ba ka um hangtei la dep drill. Bad ngan ïathuh ïa phi kum u rangbah dong ba don sngi bad miet bad ki nongtrei hangtei. Hadien ba ngi la start ïa ka um 3 kynta ba ka long kumno ngi la test. Ryngkat ki nongtrei jong ka PHE ka um ka mih katne. Bad ka kham duh, bad ka kham decrease em. Kane kumjuh ba nga ngeit ba kane ka um kan long ka um kaban ai jingim ïa poh jong ka dong ka jong ngi. Khublei shibun. Halor jong kane ki nongshong shnong ngi la don ka jingkyrmen. Bad ngi ngeit skhem kumba i la ong u soh u la thung, u dieng u la thung, u syntiew u la thuh mynta. Bad sa tang khyndiat bnai ngin ïoh kheit noh ïa u soh. Nangta baroh ki nongshong dong jong ka dong Mawpun, te nai ïa khuslai shuh.